subject ngai baliking kim ailat bet da ko syok balik bet Raja Sabha ya ke tiket Raja Sabha kumbalo mentar Raja Sabha baru ki parti ki ailut ke jinggershan yau kandidat jong ke MDA kani kalau dia balik bet lagi snobha lagi snob kia syai ke tin khasi ngai em ki pinya khundo ya kata ke MP Shiteng Samoy kat bayaran ni kabasuk banyo timtre banai kaba kumtangin ya pensyong nung rim ke balai kalong kumta atau kam ingi bangilang kipat ba kibasta ladang gidong kipat ba kibasta ngin pensyong nung rim ya kita ki policy ki kom ya lenti jong ki party ken topya ga voice of the people party Ray namara ga voice of the people party ke ding sengarang thamai baka diga sengru kabayo ka jinggershan ka baklan na kipat ba kalong hi kumta ba barok ki seng kibadan haga diga sorkar namar ki snotho bai haki hi bandu ya ka borte kamdai tang ka kerjan kalat kalentiru nagamta ki jing perkhat shimet jengkiru kan kunno sendon dena makta mnong ban ailat baka voice of the people party dan kam ban kumno ban penduk jing shania ban peni bagata ka party kala hiar mre em kumbagalong ka party kam hiar ngatip haya kata kinonggershan pra ki scam kat bangi kendo kibriu kimot daga bagi sei pajba shigi jingalang pajba kande ka jingkershan mre em kinonggershan pra ki scam namar ki bon gini ki bon thamai kini gibon sigi meeting gi jungi bangi khot gi bon ba na preng jungi kidai gi pre gi dang ban ni kendo ingi bat gi barang ko manai ga jingkershan gi barang stang manai ga jingkershan na ga daw kar hem ga man sim gi bania be sigi jinglang kini gi bala so try ga party o kyong ngendang be kam shamlele de por election ni tip hang no ban thep na ma ta kam dan ban ong ba ga voice of the people party kala here em gi bala scam dang gi gi kidnap sni man laga sni ki phone ni na kleng ban syethu bamendati ingin kersyano ya ke parti pra para bangi keren baki tidak penpau ba ngindang sedang kersyan nakani ke MP election katakan ke jingkerman ko kipat ba kabangi ngidon kong ke voice of the people party ban ngidon ke jingit ke scam bo pat ba onum pensnap ya kini ki bat onum liap lene syailam bakala kini kijing persyang ki basy nganum arti nang ni syakmat kin sesei yikin nya ki ban syupen snotho bakala ba kinangalam juga BPP kefet cumut oh doktor bas kamula bandu tiket no saya no ba kermen ubatang ha ka parti rum padahan kini ki khubor ki yayo bha balai hadu kani pihak ban snotho ladawi kumno ulat naga jaga kti upaya ka dor khyang ga shit unkar that tega don ka jingkar that jengini ki party ha ki pek ya ka jingat lenti jong ga voice of the people party agaraw kile kumno kin let ben chupai ba ban ben suthu bakla naga por shakapor ka hadu bam tip shu ya ka jingle ran ki ju ki beri ki nongelam ki hakmat juga parti kita ki ju kinut banlek pa ki jagayo menta banlek kumunong kersyan BPP ka por bladep bano bamentate ilong syupi tusi ndalawat te penbande ki nongelam ki ba khmat e jong kita ki parti hi ki balik bantoket show pat ba namar ka taga daw ka kamram ko jiwanong ko pat ba yang scam kumbai doktor karai law mene hinum babi ngala keren ni kani hakipor ki ba khamun shwa akamao hapor bagi nangili school hapor bili school po ito exam class class 8 na magana udan way song class 8 upay kot to halo to por gidan kinay kay kibat tebet ha ban riam ya gini ki kena ki bapit to don to way no kay batrim ha bat ulasua badon ki bapit to hagani ka exam Teo lele kumno lele men puli khobor kabaka khmat upet ya kini kena bato ki kena ki mut puli khobor sei kot wut ken ulai masni le sali phapek to men shai ken kai ki hakpor ji ki reng kan pha bai phapek to sale pham tho pham la map sabu phama ma
map sebu lashni yam ta pan map pan ngan pe to sebu map tengah 6 million show pan 6 million show peni nga kumno pan 6 million show tun peni kumno kain pan 6 million show kanu tadi sepriak ti medan onan sipo peni nga kumno men 6 million show on peni kumno ngai pli uyam no nang show te kalong kumju lesi bangin peni ya ke ai bangin don hapo donut hapeng jo pi pai ba ya matate lah apa yam te tendra yam tangan yam ho ban peni ke andrai pidon kam mani ina du arbu pra na kata dau raikut jagat baja ngalarai namar kan nongrim ka biang kan linti ka bagia ka biang kamdon jing bakla hoj lesi ke jinglong bri la ban bakla ni tai ndri ke jingle khnang kamdon ki persang menta banwan ra ki mat ki jing trikam juga district council ndai kombagalong ka district council ka persang ban pen bek ki paro ni jong habang pen bek balingin say mana ni ki kam ngi pen bek tat on na kilami perthai ki jing persang ban kan tho ni haban pen sai la kalong ngi nu ka kam nadu ka kam pendu tiket balingin nyem ai tiket you a balingin ai tiket you bi ka dan ka tau nei balingin ye tho balingin ai tiket you ni nagai ka tau kam dei ka kam ram ji nei la ga don ka jing persang pat ban kan tho ngin su pen sai kombang ila lek man ngani po sora ban kren ban pen sai bagi pai bakin snow tho ba ka ta jingle ka ji kam dei ka jing thmo ban pendo se mi yeno ino la ni ban sha liang yeno ino nei ka linti kam bek kam biang don kam ban ya ka kum ka linti nei menta don ke ba persang ban pen Vietnam anong baka BBP kalong kabasyun ningi ka BBP kabasyun ngem don jing shon yano ino anoi ka linti ka ji kan pen bet ya ka jing kenriang ha ka je linti joga jai badriu ko ki pai babi nama kata ngit mama pi parok kimedan hangane ka jaka pine pen so tho la mi gwe ba kamdan lat yam menta ban pai shaka dang gamon laringi ko shisha ka jing shngan i ko shisha ya kata ka jing kermen ya ka loi ki long din mandin kade ya menta bangin persang ya ka voice of the people party but mangiru ngidon ni ka thong nadu arbu pra bangin sinshar ni na ka jing sinshar ka khoi ka hak ka smol but kata ka jing sinshar ka ban long shisha ka jing kermen ka jing kemen ya ki pai ba ke legit ya ka voice of the people party kinonggersan pra kim bori kinonggersan pra kim leran kinonggersan pra kim ding yeno ino nama ka thongi kalau banwan ra ya ka jingla bangine snolang ka ni ka thma persha ka bamsap bangine snolang ka ni ka thma persha ka kamle shriang ka kamle bor ka bangile i ha ka ni ka ri ka bi ya ka ji te gumta na kerpa ikte baro kimte angno bani ka jing shnan ji ka jai yarlang shani batni kinongala wanam yang nang tu wanang ni pertalang nang ni khanang ba ka sur kabangi ne perta hagane ka por kanalong sya ka sur ka snotna ka sur ka ban I mean see ka por bagi perta pra badngi kinongelam how pra sai sin kame how pra kublai shibon kublai kur khui pi iwe pi kublai shibon ni kita iba shatai ro ke rakti bani pertalang bani kublai shibon